Patpa baro. Da kanela pentep sya baro ki patpa nong syong snong. Pakat kum ka kaipot pala yoklum dakatnat AHN Veterinary Office Ripoy District. Ha kaba kaladon ka jingyap jong kisnyang ha kasnong penthor bhoy lasa kabahap ha ka bhoy rumbong blok. Bat kani ka jingyap jong kisnyang kadei na kadaw jong ka jingpang African swine fever. Kumta ban khanglat ya ka jing sapyang jong kani ka jingpang shkiwei pat kisnong bamarjan. Nakaliang u district magistrate Ripoy District. Ula penjeri da ka kendon an chispa sa pusau CRPC. Bat penbenaru ya kasnong penthor bhoy lasa kum ka containment zone. Ha kabala bu ya ka jingperking nadu ka khat weitrik u Julai 2000 pulai tat hadu belapenmi hukum da kumwepan. Hakani ka jaka belapenbena containment zone onum sya ye kinong ris nyang bandi ye kisnyang ne kinong oddo ban od bat di ye kido snyang tat hadu belapenmi hukum da kumwepan. Kinong syong snong kentup kinong ris nyang kinong di do snyang ki ying od do snyang ki dei ban sange shipor nadu belapenmi ya kani ka hukum. Baro kinong ris nyang ki badon ha kani ka jaka bela syakta ki dei ban lek khut bat ban bot ye ki kendan belaptha da ka office AHN Veterinary bat la perking ru ya ka jingrung ki briu ki banabar syapok ki farms nyang ha kini ki jaka bela syakta. Kani ka an kan trikam nadu menta. Kublai shibun.